Kubor nakaslem jong Nong Hima. MDC ka Sohra constituency uba Titos Chyne hane kasngi ka kanru tarik unai wing arajar arpo abai keren bat kinong thok khobor hakam rat rekam jungu ulapan paw ya kijing sngokia ya kijing panhap ya kishnong ha Sohra sha ka census town kishnong ki bahap apo ka census town ki kentup ya ka kli shnong marai ka pon pedeng shnong nongrim side sopen maukis im mat ki weide na kaliang UMDC ulapan paw ru ba kajing panhap ya kini kisnong hapo ka census town kala Pynduh nong ya kipajba kilong hasun kim yo jing erap ai kani ka bu ya ki ha kajing e shushu nakaliang uba Titos ulai thu ru ba nakaliang ka jungu wala tho sha menteri rang ba ka jela ukon rat sangma sha menteri bedai pet ya katnat penroi nong kandong ba hamlet sondoling bat sha ka deputy commissioner ka is ka hills ban kentu ya ki ban pelajno ya kini kisnong na ka census town Nakaliang kacunga kumu MDC jongka Sohra constituency nga sukhia halor kajing long jongki kishnong ki badan hapo Sohra proper kebangi ong kishnong ki bahap hapo ka census town kini kishnong ikan tup ika klik shnong kamarai ka fun pedeng shnong nongrim pom sok men side sok pen mau kisim bat kut madan kabasusi kalong baki ni gishnong nadu kisnam kiba namkan mau ka snam ayu lap declare ka kongka census town bat kani ka jing declare ka kong ya kini gishnong kong ka census town kala Pynduh nong kipat ba la Pynduh nong ha kanu korkom kipat ba kilong hasun kalong thik kum ba ong rang ba snong jong ka maulai ong ba kilong kong ki khun ba khlem nong ri nong sumar kimyo scheme naka urban ru kimyo naka rural ru kimyo te na ta kadaw kalabu ya kipat ba nong snong ha kajing e ngamtip halor kanung rim lapan hap ya kini kisnong kijong ya kini kisnong ki panglajar kerteng apo ka census town hajing sya ka kriteria ban penhap apo ka census town kalong ba kawi ka snong mo kadai bandon ya ka population ka basan haja Henry namlap baka no ka sinong kan palat ya kani ka sanaga nang ta ka kriteria kalong ba ka density population kadi banlong 400 per square kilometer kaniru kami ha bat ka balai lay ka balong ba kiong ba 90% kim day shu kinong rep hindali ya Sohra gibun gi badang rep bun badang trelang ha kidan gi badang thung jing thung kidan gi badang ri jing ri kidang im kajing im ka balong nong kendong gi tina ta kadaw ngasngo ba kajing penhap igini gi snong kalong kajing du nong ka bakrao namar ba la Pynduh iki scheme gi ba pher kum ka scheme MNRGS mo ka scheme si spas ni kiwi gi scheme ka PMAY yeng baduk kiwi gi scheme ki ba pun gi ba ka sarkar ka ay menta la Pynduh tina ta kadaw na kaliang ka chunga nga tho menta siya chief minister bacha deputy commissioner ba kin sim khia ya kani ba ha kani ka census ka bakile menta bakin pelat no ya kini gi snong na ka census to tadi ka jing angnut ka jong kipat ba jong ka than Sohra kajing angnut jong ginong snong baki kwa ban lajno na kata kajing syate ban declare ki kum ka census town namar kam sim lawan ra kanu kajing menton ya ginong snong nama upat ba kwa kajing menton kwa ka development kwa ka roy ka park kwa ki jing menton ki ba ki we gi snong ki yo lada ka we gi snong ka ba don tang ko ba sans pa mita nagini gi snong kayo ya kani
kalaj na kani census taon beli kita kisnong kiwe pat kingan tena takadaw nga kuha kan keren lang ba jong fiki media mana kalian ke jong aku MDC ngan sim kiai kini ke benta ngan sa bu ke jingelang ke bakarpang mana keren lang kani mana kalian ke jong mentangan ai ke jing tho sim start minister jong ka rural development makin sim kiai kini ba komjoro deputy commissioner bahkan pelaj kini kisnong na ka census taun ha kini ka census ko pamenta tai di